Kuble isi bon ya phi ki baju pai ya kane ka channel na ka wei ka por chakwei ka por hakane phang wa manta akwa wanan ra ya phi ya wei ka tong wat wa ya ai rang persha hang te po nartiang na ka party Voice of People Party mat banya le persha ya ka tong ka NPP hang ne ula sha rem tang nyeu bon hau kurtong jong ke NPP ta le ngin ya sngam ya ke kaching ai khuble na yo memorial bang chu khot technology ya kon persya te country nartiang paralog wat kinong kersyan ba na du ko do not jonga ngakwa wan pen pau ya kaching kmen bat ya kaching snungu ka ba krau kuble sibon halor kaching kersyan chingshan ya ban kaching na senjang jong phi baro da kaching ka ba klem artatin ngala ban rem da kaching ya pher ka barit henre phi baro phi la job ya ka do not jonga kani kam dei kaching kut kani ka dei tang kaching sedang ngadang samla bat ngadang don sibun ki kam bangan sale nang ni saprang tu ulei unkur khu ya phi iwei pa iwei da kaching ko chingkhia kaching kmen pat ki lat kilenti ki ban la ken ha kaching im tu ai ba phin sem ya kaching chop ha kaching persyang jong phi bat tu ai ba kaching trai sitom jong phi kan yo ya ka bai nong da kaching roi ching par bat ching dap biang kani kalenti ka bang yan kam pat kun akwa wan pentikna ya phi banga ya yeng ha chan jong phi langam sha chet ne em madang trai sitom hapa kaching la jonga man ya khun persya ya kaching bam sam bantu klar ya kaching pendon kam bakla ya kabor ban penne ya kaching long hok rengkan bat kinong ya lam chong ka party VPP chong ni rengkan ngin ya le nakabanta kalawei ka ba khamshai ka ba khlain bat ka ba hok to ngin ya chakmat da kaching kermen ha ki do not ban kaching kut chingmut ha ki kam chong ni da kaching sngew ngo ka ba cheliu yo wan mi merial bangi chu tip ban chi khot technology da khasi khuble sibon